Hello guys, mynta ka dei ka sngi Independence Day. Baroh ngi ïa tip ba te mynta phi ïohi ki lama ki kaweh bha sharum shaneng. Te kano ka jingitynnad mo. Te mynta ngi leit shang ïa kane ka jaka kaba itynnad bha. Bad kaba don ruh ïa ka jingkieng bad ka jingtei nam jong ki men barim bajah. Te mynta phi ïohi baroh ki briew sawdong kane ka ri jong ngi ki ïa wan ban peitkai ïa kane ka jaka. Te paralok ïa noh ngin ïaid noh mynta. Hello guys, dekho na, dekho na guys, very bun briew and very clean water. Te paralok mynta phi ïohi ïa kane ka jingkieng. Kane ka jingkieng ba la tei da ki jaw ki lap. Te paralok mynta ngin leit peitkai ïa kane ka jaka. Bad ka don shatei shaneng, ki don ki jingtei nam jong barim bad ki kshaid kaba itynnad. Bad phin peit ruh ïa kane ka sawdong sawkun ka long kaba itynnad shisha namar la ker sawdong ïa ka da ki phlang kiba jyrngam mo. Te kane ruh ka dei ka footpath. Phi lah ban ïaid katba phi kwah hangne, lada phi kwah ban ïaid ba heh hangne ruh kumne ruh long hi. Paralok phin ïohi ïa kawei ka skill kaba ki beh ki guys ki jngi ïa kane ka wah peit. Kano jingitynnad mo. Peit ki ju jngi peit kumto kumto. Ïaid lang peit. Oh man, what a skill. Kane ka wah, la khot ïa kane ka wah, ka dei ka wah Thlumuwi. Bad ka long ruh ka wah kaba khuid bad kaba itynnad. Ka madan bha ka jaka, suk bha ban ïaid, suk bha ban peitkai ruh, ka suk bha ïa phi baroh. Te sngewbha ïa wan ha kane ka jaka. Ka pynsuk bha ïa phi namar ka don ha. Peit katei ka dei ka surok bah. Bad tang hangne phin ïohi ïa kane ka wah. Paralok peit hangtei hangneng don ki briew. Ka don ki ïa bun kam ban bha hangtei, don kiba shet jingshet, don kiba tem jingrwai, don kiba peitkai ïa kato ka kshaid. Te namar hangtei la bun palat ki briew, te don kiba tem jingtem ki sur kiba pher bapher, te ngan ym ai shuh ka jingkren sha phi. Ïoh ba nga tieng ïoh ka shu copyright mo. Te ka flop ïa ngi kein mo paralok. Te phim dei ban sngew ïa kata. Te paralok hangne phin ïohi ba ki briew ki ïa bun kam, don kiba shna reel, don kiba shet doh, don kiba die jingdie mo, don kiba peitkai ïa kane ka kshaid. Te mynta ngin ïaid noh mynta paralok. Ka swimming pool ka kshaid. Ka swimming pool ka kshaid. Tang ba wan leh shongshit. Lok, kane ka dei ka first time ïa nga ban shong lieng, tip kine ki guys, ngam tip mo. Te nga sngew kyndeh tang ba ym lei lei. Namar ngi la sngewthuh hi la ñiah ïa kane ka lieng da u driver uba la professional. Te na kata ka daw nga sngew confident ban shong ïa kane ka lieng mo. Oh, jingitynnad mo. Mo chia? Oh, ka jingsngewbang tame ban. Wow, man. Hangne guys, phin ïohi ba ka jylliew bha kane ka um. Te lada jia ba ngi hap hangne ka mut la jynjar mo ban jngi. Le ne. Hi bro. Ai tang marwei. Ai biang biang. Ni wow. Peit. Hangne tam shna shuh. Lada ngi peit hapoh tam shna shuh peit. Ni. Te peit peit kitei kiwei. Kitei ki lieng te tang ba kitei ki lieng ba heh mo hap ïa bun ban shong hangtei. Te hangne pat ngi shong khyndiat ruh ka biang. Wow. Phin ïohi ïa ka jingitynnad jong kane ka wah mo. Kine ki dei ki phalok jong kane ka um, phin ïohi ba ki ïaid jai. Bad phin ïohi ruh ïa kine ki phlang kiba ker sawdong ïa kane ka wah mo. Kano ka jingitynnad. Sa shibit ngi la poi ha katei jingkieng bad ngin peit kumno ka long mo hapoh. Te paralok phin ïohi peit katei ka dei ka wah, katei kawei ka wah mo. Ban ïohi ïa katei ka wah, ka mut ka wan shangne ban pynheh ïa kane ka um mo. Kano ka jingitynnad bad ka long kaba phylla shisha namar ha jingim jong nga ngam ju shong lieng. Kane ka dei ka first time mo paralok. Te ka mynsiem jong nga ruh ka kham kyndeh hi khyndiat khyndiat tang ba ym lei lei re. Te hangne lada ngi peit kane ka um ka kham jyndong mo hangne ha kane ka bynta. Tang ba nga pat ngam dang ban jngi te lada jia ba nga hap hangne te la jynjar. Hap ban wan ïarap ma phi paralok ïa nga. Peit paralok, katei ka dei ka ïing stong kaba ki sap ïa katei ka ïing da ki stong mo. Te paralok mynta ngi la poi syndon ha kane ka jingkieng. Te mynta ngin ïa peit kane ka jingkieng ka long kaba kumno mo shapoh. Share, share, betul. Wow, man. Peit te ki guy ki ïa bun kam ban ïa jngi. Oh, payu. Peit. Jingïatnat peit kito pat ani, wow. Wow. Peit kane ka jinglong jong kane ka lieng, ha kane ka jingkieng hapoh peit. Oh, ka don na ki kamra. Wei. Ar. Lai. Wei. Ar. Lai. Lai kamra ka don. Hynriew, hynriew. Hynriew kamra. Oh, shisha. Hynriew kamra, paralok ka don hangne hapoh. Bad hangne ka dei ka jaka kaba best bha namar ka thanda bha hangne. Te mynta pat ngi la poi syndon sha kane ka jingkieng kaba la tei da u barim baja. Te nga tharai ba kane ka lieng ruh kan kut tang hangne. Te ngin hap ïeng lyngba ruh ïa kane ka lieng, ïa kane ka jingkieng. Wow. Mynta pynïohi bha ïa kane ka jinglong kumno ki shna ïa kane ka jingkieng peit. Ka long kumne. Oh, ngin ïa hapoh. Oh man. Wow. Tang ne pynïohi ki rukom jngi ba laiphew jait peit ki guy ki jngi kumto, kita pat ki jngi kumto. Kano ka jngi. Bang mo paralok. Te mynta paralok ngi la poi syndon sha kaba kut sha kane ka jingshong lieng jong ngi bad ngin ïa hiar noh. Oh, oh. Pynïoh khynlai. Te ka jingshong lieng mynta paralok ka la kut. Te mynta ngin poi pat sha ka jingïaid kjat mo. Te paralok kane ka dei ka jingkieng kaba la rim bha kaba la tei naduh ka por jong ki syiem. Te ngam tip bha tang ba nga la thikna namar kat kine ki maw te ha ki juk jong ngi mynta te ym don shuh ba lah ban khih ïa kine ki maw. Ban tei leh ïa kane te kumno kein hato ngi lah ban mutdur. Ka dei tang ka jingtei jong kiba la rim baja, ki briew kiba khlaiñ.